Kumni parhagani kapor kum kabalang i aingu yu blei bu penla yang i bengindan kumni ka ying ka kentang ka jong na ka banta ka balang apa yang sengau bahaya pilang baro ki bala penyadon lang kumni panya syakri ban pendon burom yu blei yang sengau bahaya ki wei pat ki bamdei ki dekhot jong ka balang ki badon rangkat lembat ngi ka ni kapor ni yang sengau bahaya gitu baro ki bala ban pej ban yu i ban yu sengau long ba ka live streaming jong ka balang ban nginget ba kani ka jing syakri jong i ka ni kapor kan long ka ba pendan burom yu blei ta ka bangi khmi lenti ru ye ka jing kerkhui ki ba bahatam na u ha ka ni ka no phai singi ka kitab sam ko ong ala kamen ha ba kila ong yang nyele syakayi ngutrai ha khmi ka ba bha bat ka ba itanat katno ba kipara ki shonglang ha ka ba yaso ka wei na bahang ta ken utrai ula hukum ya kata ka jing kerkhu ka jing im ka bahala karta ken tung ya duai blai berkupa jongi bah beneng blai badap ta ka jing i ba ka jing snei iwan ban aingu yemi kumni abo blai ha kani ka no phai sngi ya ka ba me ai pat yangi ya kani ka sngi ban me penjalat yangi bengindon ka ying ka ba kentang ka jome Wat kumni ha kani ka por ha bangi wan kumni abo blei ban yaro ban pendon burom ya ka kerteng ka bakhuit ke jongme ngidwai ya ka jingdon khat ke jongme ngidwai ya ka jing alam ka jong mensim jongme ban ngidwai abo blei baka jing syakri jongi baro kan long ka bakiu sot ya khamat ka khet ke jing snei ke jongme simti abo blei yangi ba ya ka por ka basa baro na bai kini ngi pan ka kerteng ka jong Jesus Christ amen. Ngin ya sedang ya kejing syakri jongi da kabangi ya ruai ketu kejing ruai ka ba lai spa khat san bat lai spa khat lai ka barim kejing lengo ubange ngalengo shibun trai ba bah pamila khot ngeu bah ianga kejing ruai ka ba lai spa khat san
akan ikapur patshwa benginya lelang shublay ke jing duai ngan pensengau katu kat nilgi bentana ke ketin ke jong blay ke bangila ban shem ke gospel kat kumulokas ke lenong ke bakat khandai ki dekhot iway hadu shpau ki kentin ki ba ongkum ni te anda ula rung shapo bat udang ya long ba ya ke Jericho hakmi ubriu ba kerteng usakhayos ubalalong rangba ki nongkrong Badula long uber rius pa, tiula persang kenang, banyo yu jisu udai uno. Henry umla na utau pajba, na baulong uber lengkot kerenyeng. Na markata, habaula mare seswa ula kiau halor ding dembur, ba unyo yu, na baun sayaj, na kata kalenti. Ti habau jisu ula poi, hakata gejaka, ula kmit bad ula yo yu. Ula ong te hau ko sakhayos toda herno kloi ru na bahagani ka sngi ka dayang avansa haka ying jome ti ula herno kloi ru bad ula pediang sngew bahayu da ka bale kemen habakile yo i ka tate kila ya kren knyum baro kida ong ula le hapo ying bathia basa badu briu bapop henry haba ula yeng joj usakhayos ula ong hautrai hakmi ya kaba shiteng na ki ei ru ki jonga atrai ngasa ai haki badok bat lada ngala shim klop ya ka ei ru na ununu ru da kaba mudui lamler ngan sa siupat sausha jisu ti ula ong hahu hakani ka singi ka jingpen im kalawan hakani ka ying namarba uru ulong ukun u Abraham Nabau konu briu ulawan ya kabanwat bat ban penim ya kabalajano ubleun kurku tunginya duai blei kupa jungi bah beneng blei blathau ya ka beneng bat ya ka khandau bat ya ki kai barok ki badon naka blei bo penyaj ki ayom ki samoy ha ka ya ka por ba biang na ka banta jungi ubriu Badu belai balathau ru yangi hakadur ke jomehi. Badu bom shen la tengkai lau jong khun man pha shakani ka perthai na ka banta jonge. Ki briu ki bala jot ki bala rem ban siu ye ka khuna. Ban siu spa pat yangi. Badai leng bagas nam ka bala mino ahlorulum khalbari. Bang islan kumni ban wan na khamat jongme atrai. Iwan kumni hakani ka por abo belai naman ngitip skem ngilong ki briu ki bala jot ki bala rem. Henrengi wan ru daga mensim jong kejing sngeungu naga benta kejing i kejing siu spa ke jong me yangi ban gi wan ru kumni abo blei namar me dawa nangi abo blei bangin ai ya ka burom shame kejing yaro shame kejing mani ya ka kerteng ka bakhrau tam ke jong me ban ngi ai ngu ya me atrai kumni ha ka no ka phai sngi me penjalat ban me penla yangi kum ki khun jong ka balang Pandon kumni atrai ka ying ka bakantang ka jome. Nyai ngu yemi abo blay namar ka jing playlat ka jome. Hoy atrai ki sngi ki por ki balalit no. Kilong ki sngi abo blay ha ka banging ila sngew dukha ka mensim. Ila sngew no abo blay. Namar ngimyo aban kiu shu ka ying ka bakantang ka jome. Repan ban abo blay ha ba me playlat kumni. Sha ba ki mensim ki jongi ki sngew kmen. Ki mensim jong ikin sngew abo blay da ka mensim jong ka jing aingu namar kani ka lat ka pame play yang i angin numan thaj abo blay ban kiu shika ying ka bakantang ka jong me ya ka ban yaro ban pendon burom ya ka kerthang ka bakhuj ka jong me ban wat ya ka khmat ka jong me ban pediang ya ki jing kerkhu ki ba medon ban ai hakita ki bawat ya me da ka mensim ka do nut baro Bat kumni hakani ka por hak mangi don kumni ban shakri yami. Lakalong haka ying ke jome. Ban lakalong lang ba. Ki kor ki bor ki bangingi pendon kam. Yakaban pendon burom yami. Sya abo blay. Bangingin yo amat ya ki jingkerku ki jome. Dan na preng jongi ki bawan abo blay rangkat pa kaman sim ka banho. Rangkat pa ki jing snewsi ki baban. Rangkat pa ki jing ki jing shitom ki bayi kendo atrai haka long ying long sem ki jongki. Aga jingim jongki shimet. Dan na preng jongi ru atrai ki bawan na bo blay. Namar bakile yo mat ya ka jingker ku na ka khat ka jing snai ka jong me.
Tungin pendan burom yami ki ki baro. Ban ngin pai ki khmat shami atra naman ngi tips kem. Dan kawi per ka bor ka balaban yarap yangi. Dan kawi per ka bor ka ban kershan yangi. Like nami aboblay. Idway aboblay bomi mendan rekat lem bat ngi. Mendan rekat lem bagi rempai yang Kristan baro ki badon apo ka balang. Ki ba mat ki jing ki jing im ki jongki. Ki ba yo diang ru ya ki jing kerku aboblay. Ki ba kandu ya ki jing pang ki jing sitom. Ki ba kandu ya ki jing paitling ki yang ki sem ki jongki. Ki ba kandu ya ki jing ele markenti aboblay. Ki jing duk ki jing tan ka baban. Nringi tips kema me yo ya ki we pi we. Ban ki wan ra ya ki khmat jong me aboblay. Law ma mi ding do bo shan do jongki. Richard O man sngi bo Richard ding man mit. Ba ki bor jong ka jing dom ki bor jong ubaman. Ki bor jong ka jing penting ka jing pet smith. Ni shop no ya ki ka kertang ka jong me aboblay. Ba ki khun ki jong me. Kin yo amat. Yo ka jing yalam ba kan jablay ki jong me. Ka jing im ka jong ki. Dan kan le mal jong ka balang ka jong me. Ki jing persang ki jong ka ki benta ki ba pher aboblay ka ban sakhi ka kertang ka ba khoi ki jong me. Haga jing telot aboblay ni persang. Mereka bor ni kemelanti ba ka jing yalam ka jong me kan don rang khat lembat ni. Kershan bor yang i way pi way. Bangin yo ya ka men sim jong ka jing ya trelang. Ka men sim jong ka jing sngorit. Bat kham tam ka men sim jong ka jing shakri. Banai ya ka ba bahatam ka jong na ka benta ka kerteng ka jong me. Idwaya aboblay na ka benta ka ri ba ka jat pen riu. Idwaya aboblay na ka benta ki nong sen shar ki jong me. Sha aboblay bikin sha apa ka jing yalam ka jong me. Ba kumta ka jing sen shar kan long ka ba bet ka berhenti. Ka ba khut ka ba suba. Kan long ka jing kerku na ka benta ki nong song snong paro. Idwaya try na ka benta ki ba pang ki ba shitom. Ki ba don haying ba da hospital. Lang ba ka khlam ka ba wan ban len shop aboblay. Ni tips kem ba me la play ka lat ka lenti na ka benta jong e. Bat sha aboblay bagin yo i ka kti blay ka jong me. Ka ba ya don rang kat lem ban ngi man thai ban pai shami. Bat ban ngai aboblay ba ka ya ka por ka jong me. Man pelat par ki e baro. Sa shi sin ka burom ka jong me. Ngin yo ban pandon burom. Shima aboblay yang i ka mangi long. Dan kat lem ka por ka basa jong ka jing sekri ki jong e. Dan kat lem ki nong shimata baro aboblay. Ki ban ai ka special number. Hoya try ka jing ye selok na ka tin ka jong me. Idwaya aboblay ba mi. Mendon ha pedeng ki e ka baro. Ba ka jing pendep ka jong i kan nomlong aboblay ka jing pendep ka bakin jabriu. Handlay kan long da ka bangi sneu thu biang biang. Ba ka wan na ka khet ka jing snei ka jong me. Shimti yang i way bi way. Maap iki pop kerengkang ki jong e. Hikai atrai bangin nang matpan kat kumbedi biang kamuan ka jong me. Na baik ini baro ni dem ngingu ban ngi pan. Haka kertaing ka jong Jesus Christ. Amen. Haka ni ka por pan ngin yo ban pendep yaki kam jong kapalang. Ki program ki barangsa ini open penkentang ki jingaingu ki bang laithap hak senduk ang teh berenda aban penkentang dai tumsan Dr. W. Khan hadin kata ini yo ka jingruai special number nam semang milan mukim hadin kanipan inso iga insayo ka kubur yeslok kadien ka jongblay nai tumsan jungi tumsan enas nongri kum ko balangi aingu yublay nam dai tumsan enas nongri ai kemet kebekot kebekiai na kapur yo ban yeslong ban sam ka kubur ka tin ka jongplay bang ni kapur ru sa shimi ka benta ban sam ka tin ka jongplay kum ka balangi ai kublay pi tumsan bang duai bu blay rungkat bat pi lemba ka jingban kre ka jong pi au mensi ma khu yu rungkat bat pi lemba ki kubur ki ban yasam pedeng jongi ngiru ngin mi na ka yeng ka jongplay rungkat ki jingkat ku ka jongplay ni duai bu blin don kat pi ai kamet ka bukat bakia ba ka yeng gesem bat kumju ru pinang la ban syakri blai rengkat ka balang ka balat nrong sibun ki kam halor jong pi hadim lawai kan ki jeseng thai kin yo ye ka jeseng selong ban kren dai Mrs. Rilanda so tun jeseng samla por sau steng janmien
Ginyo jiseng jongki ban keren dai Miss Yonda Krimujan. Hakamit balang khalai tarik shpo arjar huwei. Please dang badwai Mrs. Blessed Fulkain. Ginyo ika sermon lani subject. Nong keren jidhi ban keren dai Mr. Roy Khar. Hakani ka khan ru tarik shpo arjar huwei de singi sajjan. Ke jisengan thei kelapan ben bandon ke jingduai sya jingen. Nadu kapon riu shiteng men stem. Hadu kapon riu shiteng janmien. Yang ini ke program kin perlong hangni haying mani. Di kum kabalang ru ni laya penben bani simentalang hagani ke jings yeseng hagani ke program ke bakhadu ke belong ke jeseng duai nginam penlong syu ke jeseng duai. Jang kabalang ke beri sing sejan. Di kum kabalang ini simentalang hagani ke pora bakhadu kata kalong hakpon riu shiteng. Dalakarpan ke parabengit senguan ken mau ia kani kijing penben. Hakani ke sengi utrai kan nyau tering. Sipo arjar puwei kapor sibiji janmiet. Keran haka balang hangni di rangba balang es kany. Panai ke jing ruai kerpang special namba dai Miss Bayarilang Warjri. Di kipar mengit kibanwan sakani ke jeseng kilong nagbakentup kibalong nagjeseng ying dong mingi. Kibakentup ya kadong karmal ki klishnong wa kadang berkentup lang rup kadong nong pungrum lembat ki parmengit ki basa sebar jong sinong malki kita nong thamai nong siliang nong thamai nong ra renja lait kor madan ting dam tring lumpungan lum ding so lengka nong se por silong banyun melim kinwan jeseng haying mani hakani kapor riki weipan ki parmengit ki pomla banwan la bani simenta hajong ki yeng kisam lengba ka live YouTube streaming hakani kapor. Hadim lawai kini kejeseng kan thei kinyo ya kejeseng duai nam daka NICCD prayer but hospital temperance yalam but Bible study ban yalam ke jeng duai dai Mrs. Tiblem Sutenga jeseng samla kinyo kejeseng ke por sausteng janmien ban keren dai Mr. Hubert L Nonglain tagi long ki program ki badai nam daka ni ke janmien bat na benta kan ki tiyo prostio. Don kini kijing pentip kiba kum kebalangin pentip pagini kapor kilong kum ni kaban kong kalong kum kebalang ngidap dagajing kemen ke bakrau sibune ikun samla ki kani por ke menta ki pentip bagin penpoi kijing syong kurim ke badon buram te yangki os babai ukun jongi liat kidi shela bad kong Mrs. Flori babai un pendap ia kajingkan tiu kurim bat I Vanessa Kaluki ikun jong Mr. R. Melvin Cream bat I Mrs. Iba Lumlin Kaluki ini badai na kabalang President Maulai Nonglum kin pendap ia kajingkan tiu kurim hang tai hab balang President Maulai Nonglum haka lai trik u Desember arjar arfuwei tikum kabalang ni duai bublen rongkan unu samla jong balang ke yeng kesem ke jing pen kre pen krum ke jungi khamtam ngi duai bo blen kan ban ai kemet ke bakoi bakhia khamtam ki jing pendap kan ki jing kentiu krim badon brom kan long ke bayan ban pat ya denti ki duai bo blei undor kan ki khon samla jong balang nang sei shu shu ban la ik ban pedon brom yu blei lengba ke jing kentiu krim badon brom kenik por pan kidon arli ki kam ki balan advertisement kata gelong ki pus ki badai namta Kamalki Presbyterian Secondary School hangni hamalki karon ke pus ke balan ke bangkum ni application are invited for the post of assistant teacher at Malki Presbyterian Secondary School. Minimum qualification graduate with BN, salary as per deficit per pay, each limit as per government norms. Application form are available in the school office with effect from 8/10/2021. Last date of submission of form 25/10/2021. Preference will be given to those candidates having English as a major subject at the graduate level. Minimum qualification. Tadi kawai pan. Wanted assistant teacher for Malki President Upper Primary School Shillong, deficit P,
minimum qualification as per NCTE norms, BA, BSc pass, and second year diploma in elementary education, DEI, ED, first year bachelor in education, BN, or HSLC pass with 50% and 4 years BA, BN, BSc education, BN. BA, BSc with 50% and 1 year bachelor in education, special education. Candidates should possess upper primary MTE certificate, age limit as per government norms. Preference will be given to those candidates having English as a major subject at the graduate level minimum qualification. Application form can be obtained from the school office with effect 8/10/2021, last date for submission of form 25/10/2021. Kita kilong ki advertisement artli, kiba la advertise ke Malki Presbyterian Secondary School, di yogi jingtip kiba company, hila bania kendu ha office jong ka Malki Presbyterian Secondary School, kabar hangi ka Youth Center Building jong ka Balang. Hakni ke puarpan ngan kerpan temsan Dr. W. Khar ban penketang gi jaingo bingla tab hakisenduk jing aingu ang tai abanda adin kata ini ke special number nama semak Milan Mukim pada kepor ke basa na IT temsan NS nongbri nai ke kubor ke tien ke jonglei lisibon Jong ini duai kuokpa jong i babeneng ngi aingu me namarkane kapor kaba mena penyo ngi kum ka balang ka jome man kiu se ka ying ka bakantang ka jome man mani lai lo yeme kum kane kapor hadin kijing khanglat katu kane banai ngi liyo pat e galat banyalang khambun hagaying ka bakantang ka jome hagane ka singi Try being I knew email marketing bagging spoon with your may. Gajing Kruku, Jame, go made hair, Hagajing im, Gajongi. Haganekopor, he done candiate. Gajing I knew Yakabang in a say, Nagi Pla, Gajongi. He belong he Gajing Kruku, Gajame, about male eye hanging, Nagapantagajing im, Gajongi. But may make quarroing, Mungin Kersiane, Kakam, Gajome. Lang magajing kerku ke bami ahengi ban Christian ban pantelun ika kam jong kajing syukri kajing yalap ika gospel kajong meh kerku ikti baro ke bela no syakane kajing kan syau ku trai ala kalong kajing ai ka barit kanu ro kin long ki bapediang hun akamat ke khet kajing isnai kajong meh atu nang kerku yingi halakasngi Manginang lae manang ai shu ai shirhem se ka kam ko jome hakis ngi ki por ke banang wan do wat eno ko trai ki turu ki bomla ban ai se ki jing ai ngo to ai ki jing hun ki jing su ki jing kemen ke do nut ki jong ki mat pakiru kin lang la ban ai se ka kam ko jome ha ka bor kat kum ki jing la ki jing kot jong ki Do nang kerku ke terai ke tae ke mai ke ji. Ha ke jing koi ke jing kia kum ju. Pada ke jing long mensim bagi la ban I ngila ya ke ban syukri ban IT hame ya ke jing im ki jong I ke mau syukri jome ban sa me kubor ke jing pen im ke jome pedeng jong I. Do nak kat lem ban u. Persadu mensim ku jome a trai. Ha ke donut ke jeng Tangan do urunga barhem magisentur ke jongu bagi ke baro ye ke ban mi hagane ko por pedeng jongi kalong por no mensim ku jeme ban penthamai bor ingi ban pensai bor ingi ban penskemru ye ke jingai ke jongi me igine baro ngi pan kerteong trai bolong unong penim jongi Jesus Christ amen
cả kerteng jong kan jenwai kadai jing dua step Min step anda ngalaki ban stampat sakaway kasmi ya lagi kman nga paiban pan bona me atrai hajing dwai haka jing klod briu nga bun ki jing bak la bayo nga pen mong yaki way ki lok jong nga Hikayang nga atray ba nga nung hap hajing smear jing thala Hikayang nga jing jam nuot jong mi jing start but jing shampa da jing ya sha ba jing it rude ban peni shaki way ngan na Dur jong mi ngan ting sha kum syarak ba me Jing start but jing champagne Da jing ya sha but jing it rudi Ban peni sha ki way ngan na Oh hakik tien nga kren but ki kam bangale Baya dur jong mi ngan ting sha Kum syarak ba me Ai ba men sim bak khu jong mi un shong bat hi kayang nga ai ba shin dur jong nga ka nam shu ko lam ne ba ki wei kin yo tip bat yo i ya jing ya pe shi ki wei bat ki briu ba ngan long usaki ha jing man kasmi Hikayang nga jing jam nuot jong mi jing start but jing champagne Da jing ya sha but jing it rudi Ban peni sha ki way ngan nang Oh hakik tien nga kren but ki kam bangale Baya dur jong mi ngan ting sha kum syarak ba me lakmat ngapai buat kiki rudi
Jing một jing berkat bat kashen tur jonga baropar ai kin long jong mi Nam ta bromble amen. Akan eka porpat nginya beteng ke jing syakri jungi dan ke bingir wai ke tu jing wai ke basispa lai pupra sispa lai pupra basispa lai pun riu ke bakhamrim banwat ya ke ketin jongmi atra ya rap yanga apanda syam yu jisu nong pen im babha ke jing wai basispa lai pupra Tuya doy. Belai baru kemahau jangan. Diwan kum ni ban wahat ya ke khamat ke jong. Warban sengau ya ke kubur nami ya belai ya kene ke kenta. Idwai ya belai yu mensi mu jong. Ya lalu ya pedang jong iban pen kre ke jingmut ke jing perkhat ke jong. Hila ban pedang ya ke jing sisa jong ke ketin ke jong. Dan rangkat leman ngah syakri betulat, mam dan itu terakhir nanti. Ngayeng hang ni abu belai, tangban keren ye kejing sisa, juga ketin kejong me. Barsya bakai kai barok ke bamin hok nanga, kan long ke bawan nami abu belai. Bakum ta terakhir ngin yuk mat, ye ke kubur bagajing kerku, naga ketin ke badon bor kejong me. Simti ini, nabai kini ngipan, naga kerteng kejong Yesus Kristus. Amen. Kinong syarai jangka balang ki bayadar rangkat lembat ngi ki dekat jangka komiti balang ki long kma ki long kme ki khon samla ngai khuble ye pi gani ka por ka kertang ka bathyang bat ka badon bor tam ka jong trai bo nong pen im jongi uji sukres ngai nguru yo blai bo panla yang akum ni bangan yeng hakani ka jaka ka bakantang ya ka ban shim ya kani ka banta ya ka ban sam ya ka khubor na ka ktin ka jongu ngamlong e mringa shuyeng hang ni tangwan ko ngu ya kai ka bo blai udon man kren apa deng jongi isngau komen Bangiyo kumni, ya ban kiu sekaying ke bakantang ke jong ban ngingek, bau belai, ru sngeu bha, ha bangila ban wan kumni ban ya syakri lang,
ia Barakan ni kapor ngakwa ban wanra katu kan ni teli ki jing puson na kaktiin ki jong belai. Ya kaba kabenta ya kaba ngalabu kalong katu kabenta kaba ngalapuli hak basdang. Ujisu bad usakayos. Ka gospel lokas kalonong kaba khat khandai ka record iway adu sipo. Badia kani ka jing puson ngala ai kerteng ya ka jing slur ha ka jing kutlan. But what long ki bajano hapedeng upait ba. Kajing slur ha kajing kutlan. But what long bajano hapedeng upait ba. Nganong pulisyo yak tu kabenta, kalong kabenta ka bangi yatip ha. Kalong kabenta ka bangi jus ngeubang ban puli ban sengap. Par kalong kabenta ka balakren bun sin yakani. Kumta kamdon kamsyu yangi bangin puli biang yaka handingin chupet. Ya kimat jing perkat ki bangila aban sot nagane ka benta ka banganget kan long ka jing kerku yangi hakani kano phai sngi laong bo jisu ulayat na Jericho perkani ka snong Jericho laong magadai ka way na ki snong ki barim tam ha ka perthai the oldest city in the world Kibarim tam ha ka perthai barka jaka ka baka syong lani ka don ka ilaka jong ka long ka don kumba pra kilometer syapang sepngi jong ka Jordan kat ar kilometer syapang syatai na ka duriau bayap but ka don below sea level ka balong kumba ar spa sanpo meter na ka level jong ka sla duriau syapo Kabamut bagani ka jaka kalong hatem, kalong haka valley, bat kalong ru ka jaka haka ba, kadon ka jing seiso haka. Ngin kan mau baga Jericho ka day ka jaka haka ba Joshua ulahir, nengkong shwa ban rung syari kanan, ya ka ban job ya ka, da ka ba uyat tawer nyusin. Bat hadin bu ula job ya ka Jericho, ula tim Joshua ya ka Jericho, nam dan syu uban tay ya ka ni ka sinong. Batu bantai gani ke sinong entai ya ka da ka ba unhap siu ya ka kuna bat ka jimbatai ka ong ba ya ka Jericho la tai biang ya ka do hilel unong Bethel hakapor jung ahap bat anda la tai ya ka kuna ka bau hapan siu ka long ki khun jung u ki yap Ki khun jong u ki yap lot baga Jericho ka yang menta kumni kum bakalong hadu kini ki por ki menta kadai na marba la tei biang ya ka hadin bala tim ya ka da u Joshua barkani ka sinong Jericho kadai ka sinong haka bangi jipuli ka testament ka barim ka bau Elisha u julek bahasa kani ka sinong Jericho udon ka benta ka balong pedeng ka sinong Jericho barhadu kini ki singi ki por ki bamenta ka don ka wei ka umpo liu ka spring ka bakiong Elisha spring haka sinong Jericho barka jinglong yung kani ka jaka Jericho ka long haka ta ka por lani haka ta ka kentoy haka ba Baro kibriu kibalet si Jerusalem kibakiu siyaneng kibalet siya pang mingi siya pang Jordan kinhapan ya lang ba na Jericho kabamut ba hakapor basan syar ki Roman ya ka Palestine ka Jericho ka de ka benta pedeng hakaba kibriu baro kinhap ya lang ba nang ta baningila ban sngutu baga de ka jaka lani ka snong ka baroy ka papar Kadai ka sinong ka bagi briu ki yarung ki yami. Kadai ka sinong ka ba kadon ka jing kayi pateng laong magani ka Jericho. Kadon ki cloud ding tlai. But kidon kini ki ding balsam lani ki scented balsam wood. Haka ba lada pirung siya ka kadon ka jing susing iubi. Kapa susing hapo Jericho. But kini ki Roman ki jipendon kam yaw niu ding balsam ya kaban ra bat ban kayi ki. Bat ki briu ki yai lang banang ni bat kumta ki Roman ki pendon kam ya kani ka jaka kum ka jaka ya ka ban lum ya ka khajna namar bakalong pedeng bat dei kum hakata ka jaka baki bu ya usakayos bala da pipuli ya kitu ka benta ka khot ka baar laong bahakmi u briu bakerteng usakayos u balong rangba ki nong krong bat ulalong u bariu spa
Kita ada ki karakter ki jinglong ki bangi yo usakayos uday yu Usakayos laong uday uberiu spa. Nyimtip ka spa ka bakumnu don. Lakalong ka jaka ka puta, lakalong ka pisah ka tengka, lakalong ki ying ki sem, ki assets ki baudon. Henry laong uday uberiu spa. Amday tang kata uday rangba nongkrong. Umday tang nongkrong mut ki tax collector ki nonglum khajna ban uni di rangba chief tax collector uba ki we ki nongkrong lani ki nonglum khajna udai mau bape udai mau ba supervise udai mau uba bahakam yaki ban le ayu udai chief tax collector kata gani ki ikhtiar ga bau sakhayo sudan ban ngila bas ngutu habau bat kat ye kata kakam ke jingmut jing perkhat jing galong ga banap ke jingmut jing perkhat jing galong ga basai udai ubriu ubastat hendai ke bas ngau thamula galong ba uni udai ubriu ubalengkot mut mdai tang ke jingmut jing perkhat ni ubalengkot ha ka renyeng ke jingmut jing perkhat ka dik bejrong grukom teritam jing ga dik bayar udai ubanang ubastat ubatip hendai karenyeng kadai kebelengkot ban gila ban mudur bau ni sakaya sudi briu ubas sapa ka tingkasi kamut bolong complete ha ka jinglong do ka jong ka spa udon ka jingnang ka jing start udon ka ikhtiar udon ka burom udon ka kerdan udon sapa ka bolong complete henry ka jingduna ka bau udon kalong ki beriu ki isi yo teng ngisngau bangidon ngilong complete aki baro kordit lada ki we ki isi yang kordit lada ngiya halenti hasengkin bat ki we ki kenshi ki ken yang usaha yo sulong komu tau beriu babiang lut na dong syadong henry umdon paralok padu hakata ga jing dukha mensim ga jongu laong ngaktin ga jongu blai hulakwa ban yo yau jisu kada khot ka balai ga ong tiu la persang khnang ban yo yau jisu udai unu ula persang khnang he was determined ula persang khnang ban yo yau jisu kata ga jing terang ga pusakaya sudan ban ngila ban mudur kumnu tip sepang jisu dei beri ubasta uwat ukeli upertau ban yos ngau bau don utau we briu ban nasret ubala le iki gamba ki babur ubala pen im iki briu ubala pen koj iki bapang badu badap da kejing it ba kejing isnai badu yos ngau ba kumu tau briu ba kerteng jisu un sayat dang ni na sinong jonga bat laong ba ula persang kenang kata gadai kejing terang kejing seliang kejong ban yoi ban shi yoi yu jisu kapelong yu baun kelet ya ka ikhtiar ka baudan mudur pi chief tax collector uklet bau dei ta uklet bau dei beriu spa uklet budai bodan kerdan, uklet budai bodan burom. Henry kejing terang ke bahaduk kata, ke penlong ya ba sim ya kilat kelenti kumno ban yo ya ujisu. Pada baul yo sngau ujisu unwan ban ya Jericho. Kadai once in a lifetime opportunity kumbaju ong kaparek. Kalat ke batang sisi na kejingim. Tip undawan syu nem jisu na Jericho. Tip undayat syu nem na Jericho. Akan mau tumpang ya ke revival ke balajang ni. It's once in a lifetime. Tip kana ja syu nem. Baraka tu ka por ka bajang tu ke revival. Ngiyo amat ayu. Hatong idon em kata kejing seliang kumbas seliang sakayos. Sakayos usliang
Badu tip u Jisu sayan na Jericho. Kani ya de jing shisha jo ga jingi ma ga jing i ke jo ublay yang i. Ublay la i kata ya ka perthai bula pha yu khun jong. Mdai bangi balai wan, dai ublay u bapa. Dai Jisu ban sayan na Jericho. Dai Sakayos uban lek ban ya kendu yu Jisu. Teng is ngau thu baklang is ngau kumba day Sakayos baka bor ke jungu kumba penyo ya ba unya kendu yu Jisu it's God preordination ya ka ba u Jisu unya na Jericho but ba unyo yu Sakayos hangno don yu ba u Sakayos kadang ke jing kata kajing terang kajing ulas dang banyalek banyak kentur lem kita kipai ba ki babut yu Jisu ngamudur yu mpoi senuru nama mla banyo i ubriu ubalengkot kaktin kajong beli ka krenchai kata Henry umla na utau pai ba na bau long ubalengkot karenyeng ka disadvantage kajong kalong namar bau day ubri ubelengkot. Nrai kata kajing ke disadvantage u kampendu mensim ya ban penjano ya kata kajing terang kajung kajing seliang kajung ban yo i Jisu lale kumno. Ulamare syahmat jong tau pai ba. Ulamare ngiyo i kajing slur hapadeng jong kajing kutlat. U improvise u Sakayos. Ulamare syakmat yang tahu baik bah. Ulayat kam satai. Uklet udai uai. Bat ulalit ban kiu halo ruding dembur. Ulalit ban kiu halo ruding dembur. Baru ding dembur ding dembur berit. Sai kemot teri ding dembur dei bahe. Ubawa tang uni ding ba jong ulong kumbalai put. Ka circumference ka jong. Teng-teng perkat kumnu Sakayos sulit kieu kumnu ding kumnu lai. Namaruni ding dembur jurong hadu arposan lai fofot. Kumnu lai. Kajing sisa kalong ba kajing long jong ni ding dembur. Usai tenat nadu nang nena trai. Usai tenat kat banang he kini kita tenat ke mana trai ki hap no. Ba namar begini kita tenat ki hap no. How to ding ba kadon kum kenjat long. Bau hap tu tenat kadon ketliu. Kabadan itu gideng ba. Badai leng bah kitu, Sakayos susala pan kiu hau ding dembur. Bat ngakwa ai ban mudur hagani kapor. Mudur hagani kapor yu Sakayos. Ubreu ubadon hakakerdan. Ubreu ubadon ha kabor, ubreu ubariu spa, ubreu ubadon hakaburom, ubreu ubakiwei ki isi. Ubreu uba kipai ba ndayolat kinjindala shranyu uni umare badu pai ba nang niu yo pe yung wa pe itai dei itai Sakayos dei itai Sakayos dei itai urang ba nongkrong wa itai lepot mare sakamat lekoi leyu tai balai leyuan tur syangi syani rengkat bau Jisu dan hop unong pop, unong paham klop, toh ngin yapet ule ayu, warkum taki pait bagi yapet yu Sakayos ulak Hindu, ulak Hindu ulaya cakmat, badulak kiu halor uding dembur, kapas ngau it kalong, Sakayos ukiu banyo i. Jisu Yashem iau. Kajing temu jong Sakayos ban kiu halaruding dembur ban kendu ya kata jinglong jong kenika met jong kenika do kalong namar tangaman syoi Henry Jisu te Yashem ni juladon kumah kata kakek pangida terang sisa ban yoi Henry penban ngiyo i ban ngiyo mat ban ya kendu marmet bat Jisu. Amudur itu apa ba tapi
Habu Jisu ya yang tahu lakot Sakayos ong herno. Ngadai bansa ka yeng jome am takamit. Sakayos uhiar nitip itu jing tu kana Sakayos uhiar. Baru tahu pai ba ubabut. Kaja ayu. Ngaji mudur dia kata. Habu Jisu yeng no ta uangan lek ha ka yeng Sakayos. Upni pai ba ubabut. Ubas ngau kumbaki dei ki nong but ki jong Jisu. Jayu yaki. Siteng lenti kim tip syu ke ai ke ban le lakot kalat ngala ban budur dan paning juki ki baya thnum dan paning juki ki baya khnyum dan paning juki ki balai phai no sayeng rangkat bagaji kelen loroni gossiping ke bajur namar bu Jisu lakot jimut ban sa yeng basa hayeng jong uta unong pop uba upai ba ula depan a judgment you uta pai ba ngimtip le you nege jing sisang yu i nang ne bo Sakayos andau la her na tau ding ula pediang ngeu bha yo Jisu da ka bale kemen kata ka de jing sisa jong ke jing Yeshem ka bakan jaman sim ke jongi baru belai Habang Yeshem yu belai marmet. Yeshem yu belai ya kejengim kejongi. Ni keluit mensim tapi. Sakayos belah pediang sengau bahaya Jisu. Bat ngamudur mendai tang yu Jisu. Bat yaki senran jong ude. Ulah hos yaki. Ulah pediang sengau bahaya ya Jisu. Abang inda yo ya kan iban Yeshem pada Jisu. Katnu ngin yo jing keluit mensim hangi. Bangin tip biang-biang bau kloy ban samit bat ngi. Kebar ke bangga khwa ban wan ra hang ni galong. Ngimla ban buri yala di nau blai. Ngimla ban buri yala di nau blai. Jisu yo i yo Sakayos wat la dau don ha pedeng kisla bat kita nat jong udeng dembur. Yo i ngamudur bau Sakayos habu lakio atau ding dembur. Ulah kio shalor, ulah shong hi bitnat, ulah ka de kisla ya ladi. Namar balai bu kwa bu Jisu yo i yo shu kwa ba mau yo i yo Jisu. Bat ngamudur bau Sakayos sakata kapor nong hang ni kabiang. Tang ban yo i unu tau Jisu kalabiang yang ngan syong apa deng gini tenat jong udeng dembur. Kini kisla kin ka yang nu Jisu unom yo i yang ngimla ban buri ialah di na ublay. Heusi habapoi hangta. Hakajaka ka bau Sakayos udon. Akwa bangin ken mau dan bayathu yu Jisu hangnu Sakayos udon. Ban kim dakwa hi banyathu ru kita ki pai ba ngela suthu na ko rukom perkhat bat ka attitude ka mentality ke jongki. Henry Jisu andalat poi hatrai jong tau ding meningpur. De yu Jisu ba khmet chalor. Ba de Jisu bala kren nang kong yu Sakayos. De yu Jisu bala khot yu Sakayos da ka kerteng. Ko Sakayos. Ngalaban mudur. Ko Sakayos mele ayu hang tu. Balai mere apa deng kitu kisla jong uding dembur. Her kloy. Jisu khot yang ni dah kerteng tapi. Khot yang ni dah kerteng. Kisla ding le mele jongi kinom la ban buri yang ni nak khmat jong belai. Kimla. Jisu utip yang ni dah kerteng. Kawai nagi jing sisa ka bau Jisu khot yu Sakayos kalong umdei namar bau dei uta ubaki walor ding numbur badan ke jing terang ban yo i yu Jisu u yo i yu Sakayos om kumu briu henry yo i ka donor bar ke jing terang ke jongu pada bau Jisu pech yu Sakayos
hakata klimat Sakayos usnutu Budai banhiar Udai banhiar Kata kadika bor kajong pet kajong utray jongi Habang upet jong Petros hakapelau jong urang baalendo Petros umi nang tau lenyar uyam Usyam kajing kendo Kata kadika bor jong kajing pet kajong Ujisu ulaban penkiaya kajing pang Henry hakajo kapor ulaban kata ya kadonut kajongi tang da kajing pet kajong Habau kmi syangi Habau pet lip syangi Kapan kendo Yanga Yapi Bad yangi wei pi wei Kumbau Jisu wong yu Sakayos Banhiar na loru ding dumbor Wong ru yanga yapi Yakan ika no pai sengi Bangi day banhiar no kloy Nagi ding dumbor gijongi Ngidon ki ding dumbor Ngakwa yang iwei piwei bangin pai Syala di simet Banyo i bangi donem giding dembur kajing im jung ngadon sibun tapi ngapla bangadon sibun giding dembur kajing im kejonga teng ngiju perkat bangim ju kiu ding dembur ngim ju kiu handreyem para bangit beyin nganong ya pi ngikiu bun sin yagi ding dembur kajing im kejongi don ru kiba lakiu hangta Kim kwa her shu Don ki wei pan Kiba kiu waki ding dembur ki jongki Kiba Mlaj her shu Dah kwa her mlaj shu Kini ki jak ding ki don haman ke sertap jong ke jengim ke jongi Lakalong haka balang bar ki sertap ki jongka lakalong haka ying ki sem ki jongi lakalong ki kam ki jam ki jongi haka sensyar ka khadar ka imlang ka salang ka khai ka pateng ka san perthai bat kumta ter ki ding nembur ki don haka bangiya kiu pateng teng la suju hang tam kwa her shu da khot jisu kanu ru ngam tre don pat kwa her rum la shu Dabat asakut Ngikiu ding dembur jong kajing sarong Sam san kong kiba sarong ginom yo yeng ngakmat jong me isi ya kinong le baman baro Probab khatsan arhusan kong utrai un jenrat no ya kaying jong sarong hendai un pun skem ya kaput jong kariu kentai Probab kan riu kat pra kong kajing sarong kalai haswa kajing jot bat kamen sim besngeu meng haswa kajing kelon Ngikiu ding dembur jong kajing sarong Yit pi yala dia kani kan opai sengi Ngikiu ding dembur jong kajing kwa burong kajing kwa spa kajing kwa kerdan kajing kwa bor Kumalong ki senran lokas arfuar lenong arfulai ter Kiyania manu na preng jong ki banlong nuba kham krau Kani ka perthai ngi yania ngi shrut ngi amai ngi le ya ki kam ki bam dei ban le ban yo ya kanam ka burom ngi kiu ding dembur hangta ngi kiu ding dembur jong jing kwaspa bam dei probab si phau ar kong ki jing kan show ka jing bamman kem pen mentoi henrei ka hok ka pelai na ka jing ya Ngikiu ding jong ke jingyele markeliang balai unla mau balai kan la maka ap ngandayolat manga kabniat namar barga khmat namar ka khmat pet sya perthai salonsar tang ke jingyele markeliang ngikiu ding dembur jong ke jing tharai sneu ngikiu ding dembur jong ke jing bishni ke jing pihoin ke jing pet madong Ngikiu ding dembur jong kajing biak homrai character assassination kabangi penyap you briu bonsin dagi ktin ke theli ki jongi dagi jing kren sniu nadien ki jongi ni penyap you briu bonsin
cái jing bia phong rai mendai tang yaki wei wat yaki bahayang ru kumju ni penyak yaki bom sin ni kieu ding dembur jong cái jing bo not cái jing bo shun ni kieu ding dembur jong cái jing sngau hok ni kan mau tu farisi boleh duai lokas kat pralanong khandai hadu khat sao kad khot ba khat wei ga ong kum no bau tau farisi andau la yeng u farisi andau la yeng ula duai hala diu la ong kum ni a play ngangu yami bangam long kum ki wei ki breu ki ba shim da ka bor ki ba hok ki ba klim la ni komuni unong krong ru sngau hok u tau pai ba u sngau hok bad wong bau jisu la lek ban samit ha yeng jong no bopop kata ka ding jing sngau hok ki jong ki ni kiu ding dembur jong ka jing arsop ka wei na ka jing pang bampong ka ba kecap yangi paro ka jing arsop hagaktin ka jong play di tangah ka wei ka bentah ka ba jisu ai ya ka certificate ya wei u breu bau dei u bam arsop baru kau ingat Bible pinum siam yang kata tangkau ingat bentar. Berkata kadai nau Yohanes iwei sau hunyo. Hang ni nginyo i habau Philip uwan yalam yu Nathaniel. Banyak kendu yu Jisu. U Jisu habau yu i yu Nathaniel bawan. U Jisu te habau la yu i yu Nathaniel bawan. Ula ong syapang jong u. Hakmi u kenja Israel. U badashisha ha u bamdon ke ba arsap. That is the certificate ke bangingi dei banyo. Kam tam kum kita gi bala sius pa. Ki jong blai. Nis ngeu si kam long kum ta tapi. Kam long kum ta. Ka ba kam ngeu si ka long ba ka ni ke jingar sap kala yo jakaban shongket wat aga jing trei bat ki kam sharai balang. Nin hapan keran shwai ala di wat kedau ye ki wei. Ka jingar sap ka shongket wat ka jing trei balang. Ngimla para lok bayi ngimla ban ya shem yu jisu na lord jring ngimla ban ya shem yu blay kat bangi dang don hajrong jong ki ding dembur ki jongi don't come ban here don't come ban here ngi don't come ban here na gini ki ding dembur ki jongi barkumbau sakaya sukloy ban here habau la ya shem yu jisu ke igijing pla ke chung siteng na kabangadon ngan ai ki baduk bat ladang ala shim klop ngan siu sausha ngiyo mu ya kat kata ka conviction siteng na kabangadon atray ngalong berius pa siteng na kabangadon ngan ai hanu hakibadok bat lada kan kaktin lada kapen artatin yang ngatip sakaya sudah sisana em tu babam klop wong lada ngalas shim klop ngan siu sausha kini gide ki kentin kiba sakayos wai hakamadu blay habau yeshem yu bad habau jisu wan banya samit lembadu banya khawai mit lembadu uyo ya ga jing islok ga jing shem sim ga beshisha ga benta ga balai ga bang kwa ban puson na ga ni ga benta ga long ga tu ga khot ga bashipho nabau khunu briu lawan ya ga ban wat ban pen im ya ga balaja no u jisu u wan ban wat mdai mangi gi bawat yu blai teng teng is ngel tu bakla oh ngan le jeseng oh ngan yakit yaki kam jong ka balang oh ngan le yaki ta kita ngan imba ngan imyat ban ngan pen ngeu bha ya pagi para briu ngan num ken knyum ngan num long bus ngeu sarong bangan ya shem badu blai khandai pho khandai gi don asem iwe ja shalom de jisu ubawat belajar mga mapingi ya ja ngim don haga jaka bangi day bandon kata gade ga bangi ja
Haba ngabu ketiar kam don ha kejaka ka baka don ka dai ban don ngaong ketu ketiar kalaja. Ban ngija mangi baro ngiya kumno ngija. Kumno ngija teng-teng ngimla ban mudur kumno ngaja. Ngawan bam sakramen. Ngawan bam jing kawai trai. Nga ai siya kakam jong kabalang. Nga yakit yaki kam jong kabalang. Kanu-kanu ka baka balang ka bensyet hanga nga sim ban nga trai ya ka. Nga trai hok apo kikam gijam gijonga. Hangno ngaja. Ngija. Hau pai ba. Badu pai bur. Jong kita kibas ngau kumbakibut ya ujisu. Lokas pra sapulai sapupra. Kaya tu yang ni siapang utu pai bur. Ubabut ya jisu. Habau jisu upun kia ya katu ka kentai ka bapang khat arsnem. Haba kalawan man kta ya kar myang jang ke jongu. Ujisu uyeng kek. Uyeng hapedeng jong tapai ba. Ujisu udon por. Naga benta uwei ubawan. Banya syam badu. Kumbau yeng hatrai jong uding dembur. Hapedeng kata kejinya lenti ke jong u. Hapedeng bat kita ki pai ba ki baya bud yu. Udon por ban yeng. Badu de yeng knang hangta ban khot yu sakayos. Hau tau pai bur. Uba bud yu u. Hakata ka lenti. Ya ka ba usngau tu baka bor kalamino na u badan bakta yu uang don bakta yanga. Someone intentionally kta yanga. Petrus pinkan mau ang kumno ko kenran. Kat uni upai ba ubat tengian bat ubat kentur medang ong don bakta ya me. Melabi. Kat uni upai ba ubat kentur ubat kta ubat senrot ya me ubat kersyut ban me ong don bakta yanga. Jisu ong don bakta yanga. Ngija hau pai ba ubat syuk kentur. Ubas nau kumbangi ngayat badu Jisu. Ubas nau kumbangi ngaya kersyut met badu. Klam dakta ya kir miang ke jan ke jongu. Ban yo ya ke bor nu. Ngija hau pai ba ubas nau kumbangi ya bud. Ya Jisu. Ngija hau pai ba ubangi ngau kumbangi dei kita kibadon kahok penyayat lang badu. Habo Bartimaya sulong ko Jisu ko nu David to pen kya yanga kataru kala jahat Jericho pai ba utawang mewat pen satya ngap jar mew ba matla mew ba ana mem don hok penyayat lang bat ngi kibayayat ba Jisu jas Jerusalem ngap jar. Andai Jisu usange angtaru. Usange angta uyeng wong pakot yu tau bapertayang. Ngam pakot ya pi ki be lang ban ngaem. Kot yu tau bapertayang. Bat kila pakot yu Bartimayos. Utau bakiki beng, utau bakiki keng, bo umdei utau banyaya lang barki penbandai utau bayo banya syam yo Jisu. Namar kata kajing terang ke jongu banong ko Jisu ko nu David tu isnei yanga. Pidan mo gani kajing terang, pidan mo kajing sliang ya kaban khot yo ko Jisu tu isnei yanga. Baro si katangas ngau kumangayaya lang badupai ba ngam sem keta ya ga janjung me ngam sem khot ya me menta ko Jisu to pen khia yang anak ni ga jingpang pen khia yang anak ni ga jing duka mensim pen khia yang anak ni ga jing syapting pen khia yang anak ni ki jinge ki bawan ki yang ki sem ki jong ko Jisu pen khia yang ijak no hau pai ba husiar
Yung ija no hau pai ba. Yung ija no kum hau tau pai ba. Hakapor ka Jisu rung sa Jerusalem. Oh ka jing sngaw tanat. Ki sngaw kumbal tau si mulawan man rung. Kila say ka Jacob ka jongki. Kila khet ki deng tlai ki jongki. Kila yakau we yo tau deng tlai. Banong hosana yo sim ki sim. Ki pediang burom yo Jisu. Habau leit man rung sa Jerusalem. Kung sim. Hanay ka ba syapting mau jo pai ba. Hadian si tayo, utaw slading tlay, watang nakajan ko purum padahap, kilayong sanar pnayo. Hatong idan kum makata, hatong ilong kum kita, manyayaan lang madu Jisu, kumupad ba, madu padbor. Batang kislading tlay, rum padahap, nagijan kup, ngiyong sanar pna. Ngija. Hauta upai ba ngis ngau ko mangibut yu Jisu rengija ngija kani ka penlong yang abangan yet ia ladi ngas ngau septing bayo ngaja hapul pit ngau septing bayo ngija Hakikam kijing tray jong ka balang ke jongi. Ngija hakikam sinod, hakikam presbytery, hakikam district, hakikam assembly. Ngija hangta. Ngija ha ke jing tray jing kta ke jongi. Kolosai lai arpu sao kong kat ka ba pinle to tray na dokumen sim kumba hau try om kumba hau pajba om kumba pin hun ya no em kumba hau try na ba pitip ba no try pin yo diang ya ka painong jong jing tre sitom jong pi yong ija hakikam jing tre ki jongi ngila banja agi long yeng long sem ki jongi ya bon kam agi long yeng long sem ki jongi kadai ka ba sisa ngi dai ru ban bon kam agi long yeng long sem ki jongi hanrei pe yong ija Nim sim yo ban kata ayo Jisu ban yashem badu ngila banja wan ha ke imlang salang bat kani ke jinglong marway ke jong dan ki baja ke jinglong marway ke jong ngam kwa syu ngalangia ngalakdang labyang yang akatu yong hijang ta kadon kam yang i bangi ngin pet bat ngin yo i bat ngin yet yeladi hakani kan hop haisngi ni sngo kumbang ye bud yo Jisu hasandate let's see Henry Postnem Nyo Postnem South Postnem Live Postnem ni sngo kumbang ye bud yo Jisu hasandate ni sngo kumbang ye bud yo Jisu haki choir gi jongi ni sngo kumbang ye bud yo Jisu ki special number gi jongi ni sngo kumbang ye bud yo Jisu ki jing sang samla ki unit ki ba pair gi jongi pe yong ija ta habang ija marwe ngim ju ja kum ka kenhun ngila ban yabut kum ka kenhun le ngija marwe yong ilong tangkum gitu ki pajba ni pajbut ki bakentur ki basyukuntur ka pajbur mentality ka bang mob mentality ka basya kentur kiba sngew bandon hasenda jong ban shu pediang ya ki jingker ku jong ki pu bat ki dokha hanrei om ban ya shem bat itu yu ni ban mat bat ban kta ya kir myang ge jan kop jong kiba sngew hok haladi bat kiba kloi ban bishar ya ki we para bagai bi ai bangin don ge jing thrang ge jing sliang kabana du la ka donor ban yo i ba ya shem thamai yo Jisu ni dei ban ya shem thamai badu ban shim ya ka senjam jong ka jing slur ha pedeng ka jing kutlat ka COVID-19 ka penlong yang i ban kutlat tapi ngai ngu yu belai ban long ba ka COVID-19 ka lalong ka jing ker kui ki bom ki shim ya ka senjam jong ka jing slur ha pedeng ka jing kutlat ai ngu yu belai na bentak ni yin ki sam ki jongi kirhem menta namar bangi hapan shim yo kani ka sin jam jong ka jing slur hapan ki jing kutlat
Tungin shim ye kani ban pediang ye Jisu shaki donot jongi na baulong ubayai wahat yangi. Tungin long adkar. Bad husiar kumno haga ba pek perman ba yok kumno haga jingbut jongi Jisu ngilong penban ki bajano haki sertap paiba para ki sertap ding dembur jong ke jingim baman kesni ke jingkot yang nengkong bad yang hilang baro akan kan opai sngi kalong bangin nanang ban her bangin nanang ban herno banya shem yu Jisu bau trai ubadang khot yangi hadu menta kumne hakani ka minute hakani ka kanta hakani ka second Jisu udang kemit syanga beruang hiar udang kemit cepi wei beruang hiar tuan hajan yu belai tiun wan hajan ia pi namar menta ke jing pendim ka kham hajan yangi ya kaba menbang hilangai ublay undor kat pangi wei pi wei abangin mi na gayeng ka kantang ka jong kan pelong yang ibangin yet yela de ngidon hai ngire hangno ngilaya shem ne em yu padandang ye shem ngin yo mat ya kecing suk kecing kemen wat hapedeng kicing kibabun ublay un kerku na ka pantaka buram ka jong amen. Ngiayu yu belai na bentakan ni kapor. Patungin mi na gayeng ka bakentang ka jong. Rangkat ba kajing kerkhu gi babahatam ki jong ka kajing im ka jong. Apan paw ya kajing sngeungu. Ba kajing ai khublai na ka benta. Ki balaya shimata baro hagani kajing syakri ke bangingi yo ban pelong hagani kana ophai sngi. Ki organist nong yalam jingruai. Bela ya ka special number. Ki ba penbiang ya ka sound ki videographers ki baju yarap yang i naga wei ka Sunday shaka wei pat ban penyo yang i ka bagila ban penpriang ya ka jing syakri shaki wei pat ki bamyo benta ban kiyo ka yeng ka bakantang ka jong belai ngai khu belai ki volunteers bat ki ushers ha ka bakadon ka jing runti ka jing mane belai ngai khu belai na ka benta ki ba penbet penpiang penpho penphing ya ka yeng mane kumni ki sentiu ki skut ka jing khot ki jing suba ngai khu belai ki ngai khu belai yo caretaker Uba penbet penbiang ha ka bantiet i ka baji ban penkan mau yang i. Baka de ka por yang i bangen kiyo shika yeng ka bakantang ka jong. Ka jing sim bantalang jong i baro. Baro ki ya trailer mi ka ban penbha. Bat ban pendan burom yu blai. Ya kita ki ba i yu. Ublai un kerku. Ngenya wai da ka bangir wai ka to ka jing wai ka ba arspa nyo punyo. Bat arspa prapusan. Ka jing kwa ya ka jing map. Atrai mangi kinong pop ngitir jingkang jong me jing isnai ba u Jisu syabam jikut kane hadin kane ke jingruai an sngeu ba ban kerpat i teman besan rang ba jong i teman besan GM jirwa sngeu ba ban pelat yang i da ke jingker khu penwa ke jingruai ke ba arspa nyo punyo Jing is a
Ublei bukpa jungi wahabaneng ngai ngo nagabanta kani no faisingi bakum ki hun ki balang ilabnya don kani ki yang gantang ke jome hoi ngilayos ngo ya ki jinges lok kabakordor kabakantang no lau jong syakri jome teman basan tu yarab begini ki jinges lok kepala pensengau pedang jungi hagan kapor kinyo yang iban perkhat hatu ngilahir nem no ding dembur jong kajing him jongi ya gabane shem bat me atravi tu kerku la jong syakri unang yo kamer ka bakoy bakia kerku yo kayeng ka sem ka jong Wakir kulang ru yangi hagan kapor kum ki khun jong kabalang nginang ra ban hemen sim ban id ban syakri yaka karteng ka bakho jome hag ba waino to ai ba jing id ba ka jong blei bukpa ka jing ai jong Jesus Christ nang panem lem ba ki jing slak wa pen shai bor wa ptin be lam jong men sim ba khoi kanang e long ring kat sarang kat ba ngi kum ki khun kabalang hang ni bat hakeleng setlak kaperthe na dumenta halakrataro amen